khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka step jong ka 30 tarik u Ïaïong 2024, ka ding kaba la klang bha ka la pur ha syndah ïing ha dong Sawmer Shiteng, Upper Shillong, ha kaba ka la pynshong syier ïa ki nongshong shnong baroh kawei. Haba ïoh ban ïakren bad ki nongshong shnong ki la ïathuh ba kane ka jingwan pur ka ding ka dei kaba la jia ha ka por kumba 11 baje eiei mynstep. Ki la ïathuh ruh ba ka ding kaba klang ka dei kaba wan na shiliang u lum ka shnong. Ka daw kaba pynlong ïa ka ding ba kan rhem bad pur stad kynsan ka dei namar ka jingjur palat ka lyer, la ïathuh ki nongshong shnong. La sakhi ruh ba katei ka jingjia pluh ding ka la bam duh ïa kawei ka painkhana ïing briew kaba don hamar syndah jong katei ka khlaw, bad la ïohi ruh ba ka la kylla dpei lut. Ha kane ka jingjia na ka liang ki nongshong shnong ki la pyntip sha ki kali pynlip ding bad mar mar ki la wan ban teh lakam ïa ka jingpur ka ding. Nangne lyngba jong kane ki pyrda ki AC ïeng ka la ing lut lyngba ne shi khyndiat. Ngi dang shong hangtai em, te ngi ïohi ba ka ur ka tdem ding da. Te da nga wan peit kumtu sha kumtai ka ding jong ngi. Te da nga peit ngi ba ka la tdem, te nga wan mareh shatei, da wan mareh ka la poi ka ding hangne, ne nang poi tang ne. Te mynta mat ka la pam sha shatei da. Mut ka painkhana jong phi phi nang pyndonkam? Pyndonkam. Ba hangne ym ju don ba sah kein. Shi wan sah teng teng da wan san nangtai namar ba i tala sha Lumparing te ba. Wan sah teng teng te tip ma nga ruh mynne nga shu wan peit kumtu te wan peit wan te ba shu long ba pha Blei. Tu ka ding ka wan nyngkong ne ïa phi nyngkong? Ka wan nyngkong ne. Oh, da dei da ka ïing kata ka mut ka la ing kata. Haba la poi haduh ne phi. Ka ding. Da ïeng mynne nga ïeng tang tu ka la sik ka pdiat ding tu. Lum shatai, ki don ba thang ñiut mat shatai sha shiliang, lane tip mano thang dusmon na shatai sha shiliang. Dei na shatai shatai u lum na shatai ka ding ka wan beh na shane ba jur lyer. Te ka lyer ka wan beh na tu shane. Ka wanrah ïa ka ding ka ryngkang nangtai shane ka shu ïit shane ba. Mut ka ding ka la rhem ha ka mynne ka la. Mut tur shu ïa ka te kawei ka ïing te ka la te ka la ïing ka ïing ka dep mala. Te ba ka don painkhana khap ïing. Ki lum ki lyntang. Ka ding ka la rhem ka la ngat ka tin na jrong. Te don bok ba por ba nang ïatheh ka wan noh te ïit te. Nang lah ban pynlut na. Te ba kane ka ding eh ka wan. Ap li ka la wan. Kane mynta ka dei kaba ar, kawei ka la lut. Ngi la ïa mih ïa ka u shnong katba ïa lah ka bor ka buit ban ïada ïa ki ïing ki na ka ïing ne. Ki um kor ki um Syntex ba ïa buh plang ha ïing ruh ngi la ïa pyrshang ban theh ïa ki kynriang kynriang ki ñiut ki ïing khnang ba kan ym lah ban heh ka ding te. Te ngi kum ki shong marjan marpa hangne te ngi ïaleh katba lah ban ïarap ïa kine kiba sah na ka khlaw ne. Kane ka dei ka Sawmer Shiteng, ka shnong ka dei ka shnong Sawmer Pyllun. Kaba ngi hap ha ka shnong Sawmer Shiteng, kaba dei ka dong Sawmer Shiteng ba ngi khot. Te mut lada ym lah ban teh lakam mynne ka ding ka lah ban bam ïa ki ïing ruh. Ka lah ban bam ka ïing ruh. Te ka jingïatrei shitom kine kiba ïadon ki nongbylla trei ïing ruh la ïatrei shitom. La ïa kiew na jrong ïing ïa pynkawang ïa ka um, da ka um nangta ka um ba mut khleh da lai kumto. Te ki la ïa kawang noh ïa shi khap ïing ïa shi khlaw ïa. Kumba ong noh, hynda 10% na ka 100 te la ïoh jingïarap te na ka um ba don na kine ki khap ïing kine. Ki dei ba thang ñiut ne ba thang ïing ne? Ngam tip ba thang ïing namar ka ding ka wan na shatai shiliang shatai. Shatai shiliang kam dei shuh ka Sawmer. Shatai shatai ka la hap ka Mawkulot shatai shatai. Ïoh ïoh ki nyngkong. Ki nyngkong kine kiba sah shane ki marjan lek sah wa shnong te mar shen kem ding hi put te ka tdem ka la beh shane ka khoi te ngi la ïoh ïoh ngi la ïoh. Dei ba ka long riat trai mo ka sah kiew ka ding ka sah kiew. Dei na ka long riat. Ka riat na ka madan ruh kata kam don jingeh ïa ka ding. Ka dei kaba pynjur ïa ka ding ka dei ka lyer. Ka dei ka lyer kaba pynheh ïa ka ding ka nang rah shi jrong. Kata ka ïing kaba ing kam Ka dei ka ïing ïa ka ïing ka